ban penyap ba lalu bitano wero ban penyap yang kita para yo bisi para spy boleh Andre binagam bom uranium penyap di ba negara desa Jenderal kita besar kita Andre na yes benar yo tu uranium bukan untuk atau bersama dua Semua awak kalian suara Kira lambat gambarnya untuk wajibnya bawa kalian Tukar-nak kalian Tuan terai India Ustaz terai ramya yang timur siang Umait hopping stone lingdo Uday uwe na kinong yalam barat ba Ubakan say ubakari kasi kelapan mi Kamnyar ban syem kumya uni unong yalam Ubayang skem triang Nado bau sedang yaka political career jom Hado bola let no nakan ne kasla prothe lakha yo mait hopping stone lingdo haka khat santrik ubanai leber khat khandai spa art khandai haka snong nong lai padula he atlasan hamau kle kabadon ha eastern west khasi hills district kabamenta udeu khon jongi ba hajur shon badikong yolini lingdo nong lai udon arngut ki para kan thei ikong dues badikong sileres lingdo nong lai Hapaula don riusnem ulamatla umi isyo Andre indala sumar daki dawai ken bat kasi ulayo ibiang unda uladap shposnem Hakajing long kena jo ula pelut por pan amasi paru long ru ba pena bha ban thain snat thau smuk yakabau la bande bat kamai pisa ban krishan school yalade ula long unohi kai school step hanong lat LP school House nem khat khandai spa sub khandai Orlate school no Shillong Government High School Bat pendep yaka ISC na St. Anthony's College Shillong Ngadeiru I kun persaksiu Jama I open stone ndo But nadu bangadang ka dang kena nga ka kani ka yeng kaba isa lang yeng yu I Ide ubriu uba imjukwa ban penstom yenu Ngaken mau ba try ka kamera ka jong I katay ngadang yu asar tang lain sausin namar marsen kim step kumtu bak step ba adep ka sum ka sle ka sar hi ka kamera la jong ru kijan na jong isaj hi mudur mapi imju ai setang la dak kumno ba ila bun kam palat te sakaweru ka ba thamula ba ni ma jong I ka lomba wat usnyu la jong I khap hi kani ka berenda jong I hang ni hadin sitte bet koi ka yit nang te nakmat ibat koi ka yit nadin bat isakhap hi usnyo kata ka di bangakan mau bahan adu nang kena man ki jaket ki baithit na ki dukan kamut namar ba kajing accident ka jong I kani ka terpeng jong I siliang kanno tikim jufit gitu ki jaket te repair hi yakini ki kajot kape yakini ki mic ki ki ba iju pendon kam I repair hi idon ni kata ka sapru Perkaba kampelak long wade ka juti la jong ru isuhi. Andai laklat nang ni sla perthai bang apen khuj ka ni kamera jong I ko ka si ngalap ka takoi ka box ka di ka wooden box ka ba itnat ba. Ong hang ni tengal ayo obe ki ba koridor ka ba ma ibu mo. Namar ka di ka box ka ba itnat ba polish ba. Pin ngamdei bang asu ong rai pendengo abang aplit ka ka box udon usnya udon utu ayu mushi te besi pensyong bensuk juti kidon ki wayar ki screwdriver kita agak ki wali position ki jong mai te ngayu I ka wei pi ka jinglong unique jong mai inang pi ban divide ya ka por kan ke jong I te ka tahi nga thrai ka dei ka commitment jong I ya kanu ka kam ka bai la shim ya ka jingkit klik kan I hikai big bangi de ban le hok pi hai ei berit ru I de big ban le hok Kajing sedang jong kajing ya lenti jong u kumunong yalam kadai nadu usnem khat khandai spa sampuar hakaba ki student hashilong hapo kajing yalam jong ba huwa hinota ba Gilbert Shulai ba Stefan Lingdo ba Leo Lalu kila krishan ya kajing yakhi jong ka khasi national dorbar ban persha ya saungut ki nominated MDC ki bakenthop ya ki bamdei ki riolom ki bla shu nominate daulat kila lej ban khang lenti ya ki niki MDC ki bamut banlit bam smai hadinam hot Ushri Perry English Deputy Commissioner ula phakem yakini ki nong yalam bat kila shaset ha shlong jail habau Deputy Commissioner ula khot yakren yaki ula bo kajing terwa
laki kwa ban peteng ya kejing yaki ne ban yale mokot duma hayeng kashari kila jet ban yale mokot duma namar kat kum ka an de ban jet to pai ba yaki nong mi khmat Shaka Autonomous District Council kila job ya kejing yale mokot duma pat lese kani dei kasin baningkong Rapentrai kam ya ka constitution ka ri India hari khasi panchaintia. One of my most revered leaders of the state, one of the most revered politicians in the country. He was his consistency and his perseverance on issues which is close to his heart, where the trademark of Let Bahoping. Bagi beri si ông Bahoping tàu bị kri, mday bị ri ho, mday Bahoping day bị yublay. Kan dit ngay ông nga đều lệ nọ, mo beli ông cũng ta, nga đều lệ nọ, te là kan dit ta là ngap beli ông cũng ta. Nhiều bắt bệnh đã khai làm giống, thì nhiều tân rạ bây giờ há chân khăm mặt trong cả, ini là kan thấy chẳng, hadu benda poi hapo kerisin crown. Jabatan dah kesenduk ya beliau. Bat kilay pen hakmat trong ki Mrs. Indira Gandhi hakapor bakawan inaugurate ya ka autonomous state. Lade memut ban klong yau niu uranium klong shuai ka do jam junga lada menut kata ketika mensiu jong ni rong ba ngam ong bi Bahoping de politician amar kani ka tin politician menta kelas niu lalu melakukan si na keren khor ke amar politician menta kladon hiki definition ng Melayu na do ko po yung Megasthenes ang Greek philosopher ba compare ang punya pair paling politician ba statesman hikai big bangi de ban le hok hi hai ei berit ru ide big ban le hok pangaskan ma ko be si ong mai raibet Kamrong ba atau opor iba oping idang don ke aeroplane ke sorkar ke kelem ngejorong aeroplane ndo poi beri hodel him don ring Komu chief organizer Jongki Hill State Volunteer Uday unong yalam ubah khamat banjeng persya ya ka sub state lane ka autonomous state haka shitarik unaitung ka khandai spa an ripupra hadien ka jingsha be no na ki EPHLC haka jing yalang hatura conference ula rai ban lej no shashnong pat umwan pai sho shashlong hadu bandayam henrei haka skip ka popot kata ka arterik unaitung ka khandai spa ripupra kisan ngut KMDC kilawan ban kerpat red yo maiet ba unum no ya ka jing yale henrei ba un beteng biang kumu chief organizer ban yalam ya ki Hill State Volunteer haka janmiet prabaje kila kendo haka yeng jong uba mesak kharngor ringkat bat ki khat lai ngut ki circle organizer bat kila shim yakarai ban yele daka direct action bat ban ai jing hikairu ya ki volunteer haka sngi ka babot kila khochu show ya ki circle organizer bat kila yarai ban sengno ya ka Hill State Volunteers Ad Hoc Committee kane ka jing yale ban yo ya ka jela bapura kamkut tang hari khasi Chaintia bat Garo Hills kala poiru shadus Delhi ban persya ya ka sub state inum la banlen ka jing penyo ya ka ni ka jelam mi glaya mo dam da dei ba ima e ya ka to por i yeng scam ban persya banum tre ban priang ka sub state mo te bat ban klem da perkhat ya ka yap ka im wat ya ka met la jong ka ba i ya pro saudong keleng khasi Chaintia pedeng ka jing sha shun bun ki bashoni ma e to ko por bi persya ka sub state wat ka sarkar India ko phatwet agi intelligence ka to ko por amar baki kila prepare be hadu ba ada kim ai kamut ki kloi wat ban ya le da ka thma reu phopra ri bokandai ka meding bha ka jing kala khoi bha ka ni jing la instinct when you ta wa khmat walid ya ka kanhun ka badan hadal hiu de professor Tiswell te yo ya ka ni kubar benda yo ya ka ni kubar ba ka Indira Gandhi ka terwai ya ka substate tende ka wai ka kanhun ka ong em nim na ban ti kra ya ta in ya la be hadu benda yo ya ka full state
de way ni kita udah umai hopping stone lengdok aku way kapor nda bakawan ka Indra Kandhi hapo kau hati dia lek ni tingin pat long lek ni dang dai ki bolot ke khna dia lek kau hati ro banyak kirau nya ka Indra Kandhi banyak kendo dai banyak kirau banyak kendo banyak kran dia kata ka cingkwa cungki banyak ya ka full fledged state pe hang taru kila don hi ke bahasa gam tang bangam tip hiu mo ngai don kan benta kan ha kata ka cingwan jong ki Indra Kandhi ka bangi yang do lan nado ding pun nang do nang tai hadu karisin ground hadu karisin ground kata tem dai bang chu nalong ni don benta ha nga kata ko pot long tang step kini yang tengah laling lepa bisha ta syo paslong ni pat bet da kalamayong sing tenra baca hajan kemat jongka ini akan diken hadu benda poi hapo karisin ground ka Indra Kandhi ka bu ikini kicing keli hapo baka don hang tapo karisin ground hapo ka stage ka ong baki ai pat kini ka bu ikini kicing ngabu ban kwa ban tu kata ki ai pat kini te ki hab ni cuba hok kini ki leaders APHC leader jadi banong ba kini ki bom padahun ya ka sub state ki bakwa bet banyo ya ka full state ya tiga cingmut jong kan ga che puti khamtam lo hagak tin ke thelik banya sa kata ka sub state ala sawo asamun implement kata ka official language jong ka asmis kata kata kadang bu ke cing ke ba dengan yat bercemat banyak banyak ya ka pusat kum bangikwa ini banyak ban inilah ya karu haduk bandayok dekam iyok kadon ka jingdap jing raking jingdap sampos nem jong ka district council te mareyang ngal kandit ngai ong nga ngade ule ana mo balai ong kumta nga ngade ule ana te kandit ta lasngap balai ong kumta ti sabatai lada wangil apun kre banginiat underground lada ke sarkar India kam ai ya ka state ke Bapura kata gadeka ke jing ong jong i ten rei wang aingu eu bulai haswa bangin ponon kami kita kitiar ke bangi ngimut layo ono ya ka state ke Bapura te wong dena ta kadau so ngade bulai ono nomor lo amut pan le kata tang banio ya ka state ke Bapura la ka jong ila pelan di kita ki kawai kaba ngakwa ya kaban penpau khamtam hakaba yede bat ka HSPDP ka jing yo ya ka jela pura Meghalaya jongi hi baro ki jing thok ki bami ki ai burom lanela da om da tin parang ki ai credit ya ka FHLC ngaong kamlong kabasisya ngimla banlen ya kawe kijing sisya baka HSPDP ro kadon kabenta ba kalayale ha kaba penyo ya kejala kaba pura bale ngoong kumta namat finpek ya ka black flag demonstration ngamtip hadukat no na pedeng jong ki bamenta ki bakan ma badai kinong yalam yung ke HSPDP kibatan da kasendok ya brio bat kilay peni hakmat jong ki Mrs. Indra Kandhi hakapor bakawan inaugurate ya ka autonomous state nama ke HSPDP ngin kenmau kampediang ya ka autonomous state kampediang ka autonomous state nama kata kiwanra sendon da kasendok ya brio Bat hapo jong kata kesendok kita autonomous state. Kat kibawan pet ya kata kesendok kia i bahang ti kadon ka autonomous state. Hikum kita kiba bon kim kenma kabak black flag demonstration. Nang ta ka sarkar Assam tu ko kadang pelong ya ka assembly jong ka hang ni ha polis bejar. Ba beneng baret
uway na kinong yalam juga HSPDP ubret ki kot kat baka ki kot jong ka Assam Legislative Assembly kidang ye discuss ubret ikatu ki kot demand nakabenta ka kita ki baret nrai ke HSPDP ka yang scam nado ka to pon nado ka khandas pa ndru pupra hado menta baki dan bok aku we kam baki dan kinong yalam ki bala ikaban bat scam ya kata kajing sisa ka baki namar kata pinpek hoy ka FHLC ka yalam nakmat hendai de ka SSPDP ka bak penkentur yaki ya ka bakin hapan penkerki ya kata kajing diman jongki hadok bakin dayo ya ka state ka bapura kan ongkum ni pinpek ba ka ngiyo autonomous state ka kandai pa nyo po tang hapo arsnem ngiyo ka state ka bapura bale kadai kajing tenru ngila manong kadai kajing diman jong ka HSPDP ka ba pelong yakin nong yalam jong ka FHLC bakin leitman ka po si Delhi namar bakad kajur kajing dawa hang ne ban saway namar kata ngasngaw manong but day namar kata kini ki mamanta gidi ban skaw to kata kajing sisa ba kaburom kamde tang kaburom jong ka FHLC kadai kaburom ka HSPDP ka don ka benta ya kaban claim ya kata kaburom hakaba niyo ya ka state ko pula ka HSPDP kampat ju pediang meno ya ka autonomous state bakata ka de ka ka ba ngide ya kaban kerma ladang ipek ya kata ka history jong kajing yale hill state ka ba menswa patko bat ka ba nga sungu nga para volunteer balaya sa patok hakawati kum gi volunteer ba claim yo ngada sungu ya ki bana umpling renja full kalau sotun ka ba penyo full state area ndri ki kenya la sotun kum ka kandong ya ki volunteer man ai jabi udai masyakar kungor da philek kawati secretariat kawati assembly khilek pe panji yarab no banyalam haga kamra sechona kawati kadur yung bohuping kum MLA benengkong nakari khasi bad chaliha kadon ha secretariat jongka Assam udon bathaliha chaliha do pudum nomor modang khna naki MLA haga snam khat khandai driu for gang khna bo pi job no molai hadu no chram man marway olayo ba hiriu rang ba naka state ka jongi la biang pengin sium no la jongka state tikalong ka jing yalang ba hamen di pathar laya kren ya kani ka kan hun jong bibil do badjong sang ma efficiency ki pediang ya ka autonomous state namar kada terwai ka Indira ya ka autonomous state bayaman ta ngan aiswa ka soft state autonomous state ngampat ai ya ka full state iba hoping bat kinong bot ki jong bo hoping ki para member ya ki ka nyangta badai ban ai ya ka full state soft state autonomous state mod baro ki program ki bah dangyo ka Assam bahu pingwong dalay nyim priang ya ka soft na autonomous state ai da ka full state ko bom ai lang ya ki we hamar kata la be ano yu una ka parti ko usiap organize jo ka efficiency te ibahu ping pat imi namin di patar hatanglu forest Assam forest lap ka jing than ulabam dagisla so kisok jeu kisok tang ban im kat ban poi hakayeng jok sekedar hapo tanglu usalek panjana sekedar jongka forest Assam nang tau dola aijang nu forest Assam ulayat bro chimit itu kalau ba nabako poi habako lasai marway tambah kitar taban yadai nong sundu don ki mau man kapor
Nangta andala sai ka beneng ulatia ha ka school atia bari high school lane manta kala don hadu college ka school ka ba upli ma u ha ka por ba udanglong em hadis council ka school yung u ka atia bari malang kona ulatia mi tang tu batman step kawan ka kali selama naik Suna Pahar kadang don ka kali Suna Pahar baka kiu itu kiriat kiram kilong full wheel ne 5 wheel kumta uyo da katu kakali tuan poi hasuna pahar na Suna Pahar uya kendu ban ba bhut uba bhut ka wei ka jeep American jeep ka patang sulaj melumala da nong stoy Suna Pahar wan on no ba bhut hanong stoy Berdola poi anong stone ulaya tu pajba berdola perta la sim ya ka substate ka balong siteng. Tekrekan pajba bahakas nem kat kandai new paway kan wan bisit ka Indira Prime Minister sahaslok. Uba hoping berkakan hun yung ba hoping kila penyeng dak dalamayong Charna du cerpi hadu kresinta. Ka Indira mar bakawan man bapoi na du dingpon layo I katugane kalamayong bapersaya ka substate. Tepoi cerpi ladap lai kertap lai lan kalamayong. Batalama SPCLC lastang style. Pi nadu kasnem ka bawiya kun ha kasnem kat khandai spa an rupu arter kum wei ki leader chief organizer jong ka hill state movement naka khasi region ki khasi jeng region pin pe gi records ulong chief organizer ban organize ban pin khi ya ka hill state movement te nang tai na karo hills region bade udai Williamson sangma mo te kini kele ya lang rengkat bagi nombut ki chongki haki zone ki prepare pin pej ya gane ka souvenir jungi la bulut ya gini ki records mo te udai ubri ubangin la pej na tu ka por ba ushabe no na ka efficiency na mar ba ka jingbom tre ban pediang ya ka autonomous state ka ba lapan bena hak sem ka knai spot nyoko iong bangila ya smai bat ngilia rai Berki volunteers baka jingga klad no jongi ya ka jela asam kolong bagini yo ke jing sinsar ke pura ti layakan kumta bat elek kumta ke jela te ibat ya kata kejutang bat haka por baka state baka Indira Gandhi ka terwaya kan ka sub state di ong baya ka bangi le halo ke memorandum jongka state pura ban sinsar hi dele ini yang sekarang Teki udah kila mono ya kan autonomous state ki ushabe no. Ushabe no aksam ar katnais pan rupu prap de ula shim ya karai ba. Da kinong but kidang don yang ini yele. Adu bakut ya kata state apura la ne ke jing sar apura la joka. Pi hang ning ilap ba ma ibat khalangut ki volunteers ki balaya yang skam bat ibat ki katugun ngut ki MDC ko apura. Katkum ka records mu hat yo biang ya kejing kersan ong ngin don ki dong but yang ngin yele te I hakata kejing yele jong I ya ka full state bade ila hapan yele no la kejong ka group jong ki volunteer ad hoc volunteer ki bong to kopor ka committee jong ki ad hoc volunteer rei tang katu nesnem bade ka katnais pa ku kra hi ka sembo shabe ha u photrik jong 9 November te ila seng no ya ka HSPDP demonstration ka ba umai hoping uyalam persya ya ketu kajing declare sub state dan autonomous state jong Indira Gandhi ka South April ka nice pan pau ka jingdon jong uba hoping ringkat ba tim batma jong ubar ka party PDP kala penlong si Syaban yok ya state pura ha ka bah ka tu ka portang kumba arsnami pura pi ede hang ni ngasim bode ubri badon ya ka principle no retreat no surrender kemut jingya itu ke jonga wadi ba hoping ka lalong Islam hana do ti por wele hill state barhak to por na kaliang ke jong ba hoping idon lang haka seng EPHLC bat kene ka seng HSPDP kampat simdon hak to por tengaru yele de nomor banga 3 po district council
Khasi Hills Autonomous District Council. Te nakaliang ka jong ki CM ki EM bat kiwe nama kiru kide ki Nong Yalam Hill State te kimsim khang ya nga yangi kiti batrai for this council ba kini simenta ha kene ke Hill State movement te bei ha kita ki por ki ba nakaliang ka jonga ngaljon rangkat bat I ba hoping kemui ni ke Nong Yalam berhak tu kepor kata lolong ru MLA na tu kita kepor bo michwa la thong yi kum chief organizer ha kita ka bagi khot ka NVDA ka non violent direct action Tena kalian kejungi ki paiba kadon ka tu slogan ka mangisai putka no hill state no rest so kuma ngi layo ya kata ka state ka mangi ngi kwa Tenri hagai sisa kam simdei ka state ka bapura te nakliang ka jongi kom ki paiba ki baya boat ki baya trikam lang ka kapor te ngilong borbo hi nothing short of a full-fledged state kata ka jing dawa ka jongi te in between hagi tu kisan rupu pra nyupo kadang ka jing terwa nang tai naga government of India komia ka autonomous state bar kum ta ter te nakaliang ka jong kini ki rangba Nong Yalam ki jongi te hakata kapor ki lai priang no ya kata ka autonomous state ban ki priang ya kata te nakaliang ka jongi ki bungun balang ngelai kendolang bat yong kani kam de ka state ka pura habang ngelai kali ni ki by nang ki by start ki by tip yong kani kat kum ki pensai jo ki kam de setia ka full state te kalong a state within a state Te nakaliang jongi ngi oma nothing short of a state. Te dai nak takadau ki mangi ru rengkat. Ba di ba hoping de way ni ki Nong Yalam ha takapur. Ki ba msim ni tre se ba pediang ya kene ka kenja federal state kene. Te ha takapur nakaliang ka jongi kom ki volunteers ngele kendulang ba ngele kren ba ngiong ba dalile ngunum pediang. Ya kene ka state ke bampat day setia ke full-fledged state. Tedai nadu kata kapor ke ba nakaliang ke jungi ngile persang ba ngenum ya associate chu bat ka seng EPHLC nomor ngisung tu ba kene ke seng EPHLC ke priang no ya kene ke state ke ba duna ban ya ka full-fledged state. Ngabong I mga wong tin pareng ka commitment mo. Kadai kejing IT jong pi long kat balong jagat baca. Dia bawa peng la IT cek Hill State. Yo autonomous state rumhun. Lagi kendo kini Gandhi apa Gaudi Airport. So determination. Tin paring kong commitment nan determination. Dia kamu kati lalong committed pada banyak jelah lah kajong. Tian dia haduk mentarung bawa peng umdon siu iong hiba mengimpak dia jelah lah kajong. Tak neng layo ya ka jelah jo ka jai ben riu tram tikari ka unfinished business pi tendai la comment iladi more than 50 years tikari kita ka jing IT ke jongi bat group ka jing IT jongi bat ka jing kujing mot determination jom miet na layong na slap na lair na once I've committed I will go ahead deh kapor para alama yong mul Kawan ke Indira play kat autonomous state 1970 nyi don simulai nyaweng lut kelama India nya si di kelama yong sekali bawa ping man cetai sijan kirkit laban dila ayu bawa ping itu nyi dingin don marhamat de nyi yo ayu bawa was so committed to demonstrate before Indira Gandhi that we don't want autonomous state. Ngi depan kan mau ngi depan kan mau kan mau don buram yu orang ba kam tam kadi ka spang ni ka ba ka chingele chung ne orang ba ha ka ba ban lum mi ki volunteer ki ba pher na ka chela bat ban yakhi ting ban dawa na ka sarkar India ban yo ya ka chela ka pura bal selada kam dei na ka jing sha shitam jong kini ki volunteer ki por bal da kam dei ka chingle shitam jong orang ba Balai oi jingai, balai perkhat jingai nam taka jing bah jong kapateng jong kinong song sino kecela
ngatrai le sehat dukat kini kisngi ngirang don le sehat ka substate ki bang asyam ba ka jinglong ka jingman ka jungi kalong ba kum u nong yalam udai u statesman ngi ka jinglong jungi po politics kalong ka don sya kata ka jingi ki ba da ka mensim ka pasul ka ban IT lut ile de met ban mesim namta ka jing bhaju ki ba ka jinglong firm wenda ka jinglong scam jo mai hadu bala penkular yaki volunteer so to por ke SPDP balada nyimyo ya ka full fledged state te mod nginu pediang daleli ruem uni ru rongba boyang scam tik tang sisur ta ka mod kakam kata kade ka jing ka kakam ka kren yaw mai mdei ka bau mai bun kien dei kakam ka kren na ka ta mai nga su ong tangkat ne na mar ngading nung tho lada klam don mama don black flag don ka black flag kajing persya ya ka sokar India ban I substance nom don black flag ham ne galaya namar logo jongka APHLC atau por du sintu kulap kala long kala ubi sisa kata ka jelah kata ka por rai ukula kumno ngalapan ong no kata baka ong sokar India ka ko ngo kata ka por buni samla di poru imta ke medan shu situ khana ba la julit training sa siliang duriop mo pun krea ya kata ka jadi ilsi kumki samna lu tilong jadi tu kena juga ko ai mensim ni ti nyelong parang yung to drawn towards ideology jong open ba slogan ju itu kalong no state direction kadba ka IPHLC part kalong no state no rest ti how to por ngatrai 1970 mat bingyo autonomous state mo ti nagdang jeng baho ping di ong nim kwa autonomous state kwa ba full state ti laramyo full state ru utamot direct action ti di halor kan ni bangiru kumgi na samla mo ngilong pai khmat si ti matrai ngakan mo ngadang li class 10 ba kadon tu ka black flag nadu serpi hadu kirkit laban inang khot kirkit laban tu por ba kawan Indra Gandhi ban announce tu autonomous state Twitter tu por ni di black flags por Indra Gandhi ti katahi kari ka min ka ba nga long actively mo simbanta ka yung kanil state movement hait po jing lam jing ba hoping u compare na baro pula job election na du ka sen ka baningkong hado ka sngi ka jingyap juku ula job MDC election sansen karwe sen kum MLA si sen kum MP ula long tengru kum menteri hakitnat sarkar baper but ula badru kum u deputy chief minister jong ka jilla Meghalaya lapalai no iki kali publik harsai bekali jongi kasi dakas turuk jong jalan la sisi itu ki dipu jong jalan south santeli kat no klur tharai kalami ujolan ude no itu kayi hang tei khana para ulai phet no ngam tip mentah Kolkata na ban ye thu ye ka jisha hang ne kalong da ka ba ngan ong yelade kam dei ka kenjat tin ka ba sutit la ne subana markhmat ngada don bat nga khat arbaje men mit kari khana tamar senda te police office buka dirgopsir kira no bak bisa mar basis kadai ka jing sis jongbo hoping yau jalan ken
tangkat arbnai uriton ya kalai pukulur haka state pikop ladam deno bahupila do ka di sosial bat kibabun TPI tangkat arbnai kalai pukulur kan san ayu lariton yo borom mano ka state ko bermain ka tibaya kata badai iba Une sekretari juga legis ngalih kai ngapa office mana bade mano bapen im ya ka diskonsil. Mau dai bopin. Ladam dai ka tijong bopin ka khat khandai proposal hadu propo khandai. Lakwet diskonsil. Wat ko. Uba hopping stone ulang ubria uba tibha yo pod usam ke jela. Nado raliang shado kupli. Nado rata cera shado khanapara. Bad ula poilot ru shado ki kendong kenshrot karilom bai jongi hakabaya dei bad ki kampot kamsam ula long ru nong prat lenti uba shirkei bha bad uba doi I jnga shisha hado bala hab ban yat yaki rai rai dam bad ban seng school ru hakithan kapot asam baki school kinyeng kum ki maupot ula yeng yale ban persha yaka jing sha le ben sha le jot ki khon khasi khara Hakitan border Assam. You know, he is concerned about the border issues, Assam, Meghalaya. He has led by example. You know, a leader of his kind is, I mean, I'm speaking it from my heart, the rarest of the rare. And I have seen him how he has been able to withstand the test of time. But you did not see Letpa Hoping somehow getting the link from his core values. Therefore, it is only important to somehow speak about leaders like Letpa Hoping and the core values with which they have served the people with utmost sense of selflessness, commitment, dedication, sincerity, honesty, integrity, you know, all the things that revolves around the quality of a leader of his stature. Habang apule ya ki manifesto jong ka party. Nado katay baseng. Kibu ki kato kat ni ki bangin ne ban klet kum ka chai ban re. Nane pin pe ka wei ka long ba. Walang yo ka state bapura imhun ya ka state bapura na marba. Klem penbay yo pu usam jong ka state ka batamai. Ka border dispute, ka ba ka slogan, ka ba ka por executive member ka por. Layo ban pli syajar tam ki school da ka ba hakitay ki border area, ki dispute area kum ka langpi sektor. Ha, akini khat arli ki sektor, ki bangidan man ta ka bangin pat bay. Pinlap ki ba bunba ki school. Ki day ki bala seng na du ki snem. Ripusan, ripun riu, ripun nyaw man ba ima idoping. Ilong rukum hill state fighter, ilong rukum NBC atau kupor, iyo ban tap ya ki school. Bat kum kalang pi sektor mentaro ngila ban len kide ki mati ki jongi. Ter bat kide ki ba jongka riboy sektor bat. Wada du ke jente hill sektor ru de ka ba ma I ilong kum IM hak du kupor issue jongka party. Imjukan ya ki baret imjukan ya ki ba kraw nam ta jongi. Ndai ka to sim ban aitilut ban syakri ban ai kakti ka diang ban im bat ki grassroots level ban sothu ya kecing ju ki pajba ju ka jela ki badan haki jaka ki paper ban ai tilu dele de met ban mesim kham da khanya kano ngai ka ne ka dei koi ka mesim ka ba hatam ka ba uni uri rang ba udan ban lada ki nong yalam ne se ki ni ki singi ne ki samla haki ni ki singi ki bot ek te ka jinglang ba ka te ka mesim ba kanang dan bang la manang kentiu ya ka lawai ke chungi pada ka jela ke chungi pada ka chat ban ri chungi tora koi khna na nong kondong nrei ka bang soburam bat na soban ai ka buram palong ya ka vision ke chungi ka jing start ke chungi ka jing siampang ke chungi ba kada du kini ki sing ngam parla ban mudur ba ha kanu kur kom ba ini iri rang ba ila ban I jingai hadu kat kini kat ne ba ha ki por se ka telefon kam da don ba ki internet ngim padon ki phone ngim padon trei Kadang perkhat pada kini ki vision ki chung I ber ki jing thmu ki chung I kalong ba ila angnut nadu ki pon rei ki kamlong more relevant dan ki kam yadai pen ban ha kan ka por ka chung I ka ba manta
Telah ngi page kalau long kum inong ya thu lupa itu kicing kiba kum kecelalan kum kajat beri bakin saman ban nadu ketu kipor ila jupus ngo ba kum kecelang idon kam ya kini ki ani idon kam ya kini ki polisi idon kam ne persa kini bandai kicing upai ba nong syong sinong jo kecelang mer halia na kita kibor ki bana saba kumaya kren binang ye dawa kini ban minio ban pun ulang nam ta kicing bahajong ka chat beri berak kawai na penang kini kicing dawa kicing ururong ba bang isu kia ba kadi halor uput usam kacing penbet uput usam jong kajala Meghalaya bat jong ka Assam hoj ka government mata kesamban pun urlong kini berkadang don kacing ya kren rai kini kicing dawa ki ba une ururong ba ulai ina du kipor ki ba matsua ki isu ki ba mo pipi ki ba imju kenran din menuru kerpang ka bedai berkatan lang pi lara pilab kato pindapet kumangi ni suya snow kiri rong ba jung tu tan ngala ju poi selang ping la ju ya keren war habang apoi se katu tan ngaya kendu gitu kiri rong ba ka bangalet kata ka jing pi ka jing yetu khana ka jung ki bakumnu yeng na kamta ka jung ki baro ha ka bai dei bat kane ka border dispute san ka jung ka jing im ka jung mai hakaba ulam khamat ikini ba au yer lam lenti kini baro berkini ki hill state fighter hadu mentakasni kidang yai pertu ya kenam ke jungi ima akan mau poidon po aims mai ngayo jingtip mengatip kata kebatikna ya gaba apa dia po jingti apang ru ikren chapang uput usam ulalong undang seng ya ka senior basic school halau bertun but trairu kumu voluntary teacher ha mau kelai LP school kabarang don hadu mentah kumba ka thong ka jong uhi kalong berkentio ya ka jingnang jing start ha ka por ba ulong executive member ka district council in charge primary education ula play khat pras patli ki LP school ha keleng ka rilum khasi jantia kibon ki kam ki ba uni urang ba ula no yusenyang uben hei Syaka jeli jangka san hima. Hakapor baulong kumu EM uneu mahaping long ukhia pha sapang ke jington kam ban penrung ya ke jingnang jing start ke bepit ke beltang ha ki breu chong kini ki district jong ni wong ha chu ko por pat ha kini ki chekabor dar jong ni dai bandon school bakin long kumu mau put Hatu mentarong adang perhat uneu kerennya ka tuan tuan AB from time to time lah hadukan sah lah po yin dorbar lah po sekretariat kerennya kali kibreo po yin dorbar ke bon kia penran kemut por bekren rumah hoping ka tuan sepang kecintan kam jangka nak bantang ribat ka chat bendri and his contribution to the church, to the education sector, particularly for the primary education, for the elementary education in the most difficult areas. Kejingi kendo jonga ngani thu ipi kamdei ke besuk hakapor banga offer ke government dan take over ke primary education na district council. Ni kathma ni Jung bae kum nu bae. Yana history dro kumto. Yana kono ka kam kumto sulong bae the stone the living stone the stone sisa ai ngong. Ban pun pat ke penjar. Le boleh start ngala duai ngong ngan le ka bae ke put ngan move ka move po ka house. Idon the cabinet ngala job di cabinet kala manjur. Tinggal job tengah rai ka po assembly. Minum long keju umbangi pera ke dura ke darah ke jemuti perkara ke peri melele tambah ke gue ke common cost umbangi di benda bah pihak itu apa ke benda ikane nak khot yubat ni kong wasang warjiri benang ini sudah bro arnur ongkong baknya ya kablam ngadon pun terli di pus ngwanra na Delhi dengan sai pir da pirap ngal pidin opposition bro Subah harap dengan kain harap ini. Tip ngan rai kene commission bantik over primary.
te ban le kan yang ala tip ba oping so jak baik ni nempoi nasional te ngan ai but ipi fitre na mo hoi ka ito ngomong ka ba ong dak la poi kena komision ni kin sia kren merok ke beriu te piru semua yang kenang mat yang kena kenong rim u beriu bam don kun unum tip ke primary school insult wong ba oping ta blus cepat Nalami siapa? Pas no. Sakawai ka benta ka bau mait hopping uju simkhia ka balong ru ka isu ka bakong san bha kalong banjang persya tege ya ka sarkar India ka bathmu ban klong jubor yo marpo khando u uranium na nong ba jinren dom yasiat ula pensyai pai ba ya ka nongrim ba balai u persya ya ka ne ling ba ki public platform bat ki jing tho ju ulalej simbenta haka world uranium hearing ha Austria haka snem ka khandai spa khandai puar badru haka second global radioactive victim conference ha Berlin Germany ulai simbenta ru haka conference by a day bat ka environment of ecology ha Switzerland komjo ru ha Paris France haka snem ka khandai spa khandai pulai ulai lecture ru halor kapang maintenance in industries ha Birmingham London te ka tahi nga thrai ka dei ka commitment jong I ya kanu ka kam ka bai la shim ya jingkit klik kan I kai big bang ide ban le hok hi hai barit ru ide big ban le hok pangaskan ma ko be shi ong ma rai bet te ju tho ekini ki jing tho ka be dei bat ka kanika jingya lenti jong ka jat ban riu mo nang no kami kumta ka lenti ya jong ka nang ta iju tho ekini hagut ki por ki mi shibon ki an ki baya mushlia ka hok jongi ka jat ben ri ti im juman thaj ban tho ki article khamtam kan mau ba ka dei ka jingele jong iben persya ya u ka jingti uranium namar bo ki juan na ki wei ki party ki nong kersan jong wei party ban wan ban penbor ban yasno sarkar bat ki ma rei mai pade bun hi ka sin isyong be kaliang persya rei lada itre ruban ya form sarkar kemudian ba ila ong ho ya nur ka nu ka party ban ya trelang banti uranium and he is focused on protecting the interests of the people, particularly to protect the identity of our people, and that remained his issues which was very, very close to his heart. Sometimes at some occasions it was seen as though it was only Letba Hoping who was from amongst the politicians, though it was only Letba Hoping who was in the forefront to prevent the uranium mining, to somehow discourage the government of India from going ahead with uranium. His consistency and his perseverance on issues which is close to his heart were, the trademark of Letba Hoping. Hakawi kasni kadon ka jimi halang pagba kot ina ya mai bede lai banyak rasa lai ngan malai isti la don split lo de memut ban klong yo niu uranium klong shuai ka do jam jonga la da menut kata ketika mensi jong ni rumah syaki wei ki a kai history jong ka jing im ka jong ketika history jong ka jing yakut kai history jong ka jing im ka jong ketika history jong ka jing ye ya kari pan ka jai penria kabar pada kadai ya katu ka bangi ong kai uranium issue hadu menta ki seng balang berki weiru pin UI na ki jing sisa na ki jing tho ba nadu kitu ki por ba seng ka padidu menta ngiyeng bat ngiru ngiyeng bat uni umrang ba uyeng sem ngidayaro yaka jing tristom ka jung I nam takipat ba jung kathan ba kerpang akabay ba I persa yaka jing tiuriran kata kari kowe kemat kabalada pipet hadum dasngi klur bala lam kemat yaka movement yaka pengin persa yaka ni pinapet baro kowe kathan was kasils kabaka district jungi mensuar kodang hab apa was kasils baro tangki sing balang reward daki pat baru
jongka distrik Ibar kowe kijai kershanya ya mai aka jing yalam ti kejung I Nadu baudang samla umai hopping stone ulaya don bentah pat kabalang Presbyterian haba ulalong ru utemen basan bashir rehamba haba lek yatu khana bat lek ai sermon kumjo bandon bentah haki komiti baper jongka Presbytery bat synod ru kumjo Alayolan paban wan segi jingga seng Presbytery. Bangasa yo I biang ya ini I teman besan. Ha kajing trai hitom jong I. Ya kaban kentiu ya ki jingga seng samlah. Bat ngala ban keren daga basyai kedar. Badai maki daga Presbytery mau pulang. Kamu nak kajing seng samlah jong ke Presbytery mau pulang. Ke balara ya kakam syadu ke sinod ke KJP sinod bandong ba kala adai kepor bagi samlah ru kian dondo kajing seng samlah jong ke KJP sinod. Te ke sinod ru ke simkam ya kaban pediang ya kata kajing ai jengmut ban dah bagi wei ke Presbytery ru kila yu iya kata kajing don kam kasidot kala pediang ya kaban penlong laka jong kajing ya seng samla jong ka KJP sinod bat kalong kumta haki Presbytery baro bat menta lei te la yo saya ka kabuan penlong sinod samla laka jong itemen basan hoping stone lendo isai long udukot committee ban ngakan mawa hake executive committee jong itu ila long dukot laka long naka liang jong ke sinod lani baimi kemat naga Presbytery iba hoping idai brio uba penpau syai kedar ya kajing sisa baka jing iye yau blay kadai ru kajing iye ya lagi jong ki para brio kalau bah kepor kabangi ya keren ya kajing don kam ban pia no ya ka sinod ya ke KJP sinod keberim arteli iba hoping idei way uba kersyan bah ya kata kajing ya keren ya kata kapan ngam juklet ya kajing lek sekar biang long nia lek ban seng school daka jing ya seng samla jong sinod daka takapor bat bangi ya daga jeep kajing ba hoping ngam juklet ya ga jeep jong iru bat yo driver uba pa I pendor kam don kano kajing sosial tiang bat ka iru ka baila le hakata kapor ga kan mau ida sayro kompas bat tip ngidon hai bat si ai bagi dai ban ya ngi ke sinod baro ngidon hapo ka PCI te gitu ke sinod le ki ba long le kum komisaram sinod te ka de we ka borobor bhai le ho bai ba hoping ide we wala ban contribute jaga jige keren daga paring daga ya ka PCI ngle keren daga paring te ide we we la don ka tu kajing belian teban keren lagi haki dorbar sawan ka we pat ka wangi yola ban ya lek be boping kalong ha kata ka bangala ka do mende ka NEICC North East India Christian Council tin dang ya long di council meetings ha kau hati ya long council meeting ha nau kong te habai ba hoping ilai tingi sajiat ba kam wei ne kinong bi khmat te ngi pha nong bi khmat dala ki jong ki sinon tingi pha ki pastor ngi pha ro ki teman besan te ba hoping ti do wei ba ngi sajiat ba ya ka ban ni lai lang bat haka level jong NEICC ru kum ba long hi bai la dei ru kren ni nado laka jong ka jaga laka jong ka balang ti ila paban contribute ngadam ta kaji kemen namal ba hoping
ilang palo ba baban nga ting ni kayeng mi siyong mentaru ide mai ba witness kanya kan kayeng and kawai kajing long jang dibrik si ang ba hoping tau ba kri mdai ba ri ho mdai ba hoping de ba you play pakajing jang you play kalong so deep bakala penlong iban jiki khun beriu jong kari ba kawai de namar kan ni kada penai pendapat pa kajing ba hoping ya rengkat ba play cái vì lẽ cái này bên pendan buram đây kari pendan kami belai kata kaju kerpot pendan buram roi kari barakawai teh bang ayah ngayang badi tengah siam bau breu ulang berkensai bah tu kata-kata tapi ngam nuklet ke incident ba ada wan daga airplane na Kolkata se Guwahati teh ngakum siang hajan bui dukhar tau dukhar imat ngap itu ide baru spark Teh kacanya keren jengim ta teh suang pide na Shillong hoi wong pi to ma ta Mr. Hopping Stone ding dong of course ngong ai tu he's a very close friend oh wong pesayap sayanga wong pesayap yung ngali ai ngatroi alak kabin sign ke ka document he will not do it help me so I'll give him some more money ngong Hopping Stone will never take any money from you umdu shim pada spolak ro umdu shim so ini tai jaj bendriu hayang jong da filai karu pi song bai kum hayang la jong dei ku suki bob hai bob prim tu don kum tu bandai le ya la just dengru ina ya tu khanai ba hopeng arkan tar gi bre kis ngap balai namar ba ikana do to go non bai panan kam ki kintien ki wala ki bang badon buram Ukraine ki was new tenga semba ji ya lenti jong abadi Amar ba, he was a very close friend. Teng le jing le buon sen bro arngot da ka jib jong hi si se le walam ka jib ne jong hi ngam klesa. Yo ale ek ni lam to ni ka jib kom start ka jib ni ka barim. He was an MP at that time. That's tau de breu kan. Breu bakan sai wa pe de la de wa pe ya ka ki khun ban reu jong ka ri jong hi. Dengan kom jong dustur jong iki lang belatang do blay. Idi man bat scam ya kata ngasno. Dengan ai ngo yu blay nam ta parlok ba e jong ba bam ju klet. Yu try jisu olong dong pen im jong i. Pan ngadwai ru bangi ki kon samla kam tam ngi Kristan. Compare ngi long Presbyterian Catholic ni compare ki Kristan. Tip yu Jisu Christ in im kajing im kabru blay. Dan borom boleh bagi beriu hari India kintip oh kita ingin jaj bendim jadi baik you boleh nak kemau ya si wan yang bahablai je saya jangai ba ya pe erobat hinap mi kam kloi mo na hablai se ke school tenang ta ong to yang ong le kali jonga ngile de kali jonga yang ba pe te kata ka je bandai ke itu ya le Dia fi kore koram adu kan ur gomlang ngai sus bas ngap be te jingai le kata ka jib jongi o kata ka snong dalam met ba le ki breu ki pedang I kum pedang yu sim mdai ki ba ki le men le mdai ki le ndo kum sim ba aso thu ba ka jing I jong ki breu yong ni unong yalam jongi kalau nak duduk dok nut, berkata kadai kawai ba imat mentang ilah kam duna. It's all a show business right now. It's not from the heart, okay? Tapi we need ngide ban mi biang kinong yalam jangi. Kibangi kum ka judgment dia in pan in buram. Pakin dalayap ru injai ke mau ya ki. Kiwei deh kimat kibau lawan ra banyatai bat keren pai ba kilong. Kajing yada ya ka hok kamon kanong kenti jong ki breu hapok ke jela Meghalaya banyo la ka jong ke jela jong ki khasi jantia bat ban penrung ya ka kentian khasi ha kernit ka bapra kalas ha ka cing dai jong apa tu ke dai ka ba usngau ba kenika cing ya snau reulom jong ni mentah pedang karu khasi kalong penban kecing ya dat kecing ya kalong penban kecing ya dat kecing ya de
usngau baya kan ikalenti namar karor kidan laga chongka riti kidusto ndan lanti shu hi ba maru ong yangau ong ba ma kanti ke balong stang bagi shu ya na laga chongka state te usa bo kan ya kan ke ba ong ban yo ya ka separate state kasi jaitia state umai yo ping student ho wang ba pai wedding bedon kam tang kawi ka hok bat kacing ini ni don kam man maintain iya kata te nang ta shushu nga lap bunsin ba i shong meeting bat ki group jonggi garo stai ba naga bertaban ban ya perkhat ia kecing tawa kasih jang state bat ka garo state umai ia hoping stu na kan port Ukraine ni kan kantin ong pai ngi kum shipara ngim don kam ban ya pan bi snam Henry ngin yale da kecing sutu Piru yale da kecing sutu Ngiru ngile da kecing sutu kabalai bat kabakadu kawai na kabajing lap jungai ba uni no yelam ulong ba compare na kipran yelam kolong no yelam ubadon ya kata kecing jungai ni aban ong hak tinung way a visionary leader ila labu sendon haka manifesto jong ka parti ladu kastem ka kanai spa proper nyo ban dawa ya kejela kasih jentia na mendaki kasih Garo state na kabutagi Garo. Wong ba omdon da wipat ka bakam kraw ban ya kata ka jing ich bangin itu yang igum ka jai mari perpang. Identity jogi ka jai mari kasih benar. Ki jai mari ki per ngi don ba khalai tali bata po ka India ka secretary jong ka National Federation of New States. Ni sutu mentah bagi move ya ka de ya ka do wipat ki parlok ki wipat ki state ki beh. Baka don kam si sai ka jai mari ko bakam pang jogi. Teknik ki lightly ki pang ki bang aperkat. Dan kam kayaknya mata ban ong ba umai shopping udon ke jinglong no yalam ini ke jinglong no mikmat ke bang ba long ru no yalam no mikmat ba udon ke jingai tak lawai gala shai jo uni uru rang ba ru la dawai kan ka bangin yo la ka jong ke jala khasi janti astiet bata kuma kini singi nang yai kren ya kata ban nagaleng juki parlok garu ki jong iro kila ya pen paw ya kene bakidon la ka jong ta jitmu bakini ya te ka jala garo state te aso bakal ada ikapor bat nginang yai perso kini ba ka jington kam jong ka jala bat ka jai peru hi barok ko wai tikini ki kattu kat ne ngan oi pikidang ka ba ar ba de ka ba ila jai perso ba la yai dawana ka por se ka pono ri por ka ba machwa ka de sipang ka ni ka jingdon kam ban itu ya ka tin khasi tin garo haka khrnet ka bakra nri nadu ti por ba manshwa nadu ki nai nadu ki por manshwa la jukran ni kine nri hadu kam ta kan borlong ban na kalian bacungi se ki babon ki balangin pasot hu hadu ka no khata kan ni ka jung bam itu ya ka tin khasi tin garo hapo ka ni ka khrnet ka bakra ada ya kini singi kum ki samla ba ki rurang ba na ki kan hun ba pher ni su thu eta ka jingnan kam ba ni ka jing khia ba kumu dan kam ban itu ba ka sarkar india kin itu ya ka tin khasi ka jungi ba tin garo jungi hapo ka ni ka khrnet ka bakra dengan akan mau bahadian ba kala sabe ki bubu ni karang ba kim sim ya tip ya kata jing sabe iba hoping hang tai po Garo Hills dan ritat adu kena poi po gawadi ha ke restoran ke bangi selai berbon banyak le bamja dange wan atura Garo Hills selai ya kata ke restoran ke bikat ke delight kedon po pan bajar dan poi po delight restoran ba ki sedang menyitu kana yui pat lanang yu so marki ong ba hoping la sabe na ka seng EP Chelsea tenai la sabe ang ta te kendu ban ngi hang ne po mulai rangkap berjung ba mesak khat kongor mair yu na ka forefront ha to por kum buwe ne ki Nongelam Hill State ba mesak khat kongor ngadon mar khama da ka por ha ba hoping hadian bil sabe yang ngasaikan khambai nga bangan le no sesinong da ka jingwan ka jong i sa ka HSPDP kala nang khlai
mari de ubri bu pokmat bha wala long MLA la bon snam de ke HSPB ke ke wat ke klan na ke por kham tam pa West Coast Hills ke de na ka daw ko jang e ba hoping kabalai padu ke bangi kran long ba siapang kan ke jing don la ka jong kan ka kader ma yakini ki civil service ki IS ki IS bat ki IPS officer hadu matangi don ka join kader bat ka asam yakini ro nadu ki por ki bam swangi la jukran perbori ti por ngim ju pei phangam ju thu hari mata ki ni singi ro ngilang iba kanu kalong ka ba don kam me ba ka mekhalia hi kan don la ka jong ka kader ma kum ka state kan la ka jong ka kader yakini ki IS bat ki ki IPS ni iba kini ro ki boy ka ba ni ba ka don kam ba ka shongkun hadu kata yakini ka jing dawa nadu basdang hadu bakut jong jing im jong umai hopping stone uklem shong thai nrei ula persang ban le kat bala panwan ra yakini ki phang kham tam hayeng dorbar thau an ka jing sa nam jong umai hopping stone ling do ka pateng pat sa nam hadu ki pateng ba menta menne bakan ai jing mentoy yakala shai ong ban form sarkar nomor kimio absolute majority tang kawai ka parti ti i kawai ka kandon kalong ba iong lada pi ia menjur ban ong bangin pas ka resolution ban scrap no eka paragraph 12A joka 6 schedule te wong ngan agree kata ban ya trelang berka sarkar te lada pimtre kata wong bahabangan syong opposition ban ya kabangan join berka sarkar ya kan ke cantonment markala expire ka chis pas nem ke ba ila list ke cantonment kala akut tenah bala akut kala dai ban renew biang ban renew ya ka tapas napo assembly tenga ha ka por ngadon ngalai ban snap ngadon markhmat ha ka por ba mu pe kata te nagaliang government kila mu pada ban renew biang ya kan ni terne bo hoping uyang persya ya kata marway uyang marway wong ba ngim dai ban renew ya ka namar ka banang kong kolong kakta ya gaji ya ka security jong kani kanong ba shlong namar ka cantonment kadan hapo pedeng sor bat ka ba ar ka ba ai kanong rim kolong ba ban opor se kata ban renew kolong ba bun ki khasi yungi kim dan jaka hapo sor shlong tekat kani ka area lada ka cantonment kam don shu hangne kata ku at least ki khasi yungi kila banio ban thit jaka banio ban snaying sasem pat kabalai kalong ba nadu kato kapor kelas dang don ka encroachment ke naga liang ka cantonment yeki tuki jaka ba shong shnong ki pajba hi ti ong kan wanra ya ka jing ya kala sapdeng jong ki pajba kinong shong shnong bat ki sipai tenrei hadin balai tainya majority kilong in favor ban renew ten mal abun kiba long in favor ban renew ya kata ka list tiki ong i ba hoping ba de ban withdraw no ya ka e ka ba imove ban long against ya kata i ong em ngama ban remove he ban bangan withdraw ya kata namar play kalong ka badon kam bangim de ban renew imtre ban withdraw ten dalale da ka voice vote charem no ka te sa renew pat ya ka to ka list mari ada renew kisi paik sa sedang ban encroach itu ki lausok tun we ka long bo brieu don ya ka norem principle ka dan ba ni brieu don bat mla ya ka ban ya pen bat kata ka jinglong jungu da kanu kono kamar lan da kanu no katiar lan da kanu kono kabut ke badak muai pada cisin mularai larai tapi set kela tapi ya le da kun kumno pada karai jong pi hadin ba plekut unju salia ya kata mau unju salia kata ya be la jong kam baru persang ban bat i ya ka e ka ba ula ai ka rai bat ka kular ba ula clay na ka banta kadung ka kam ko sim ba ping de we ni ki brio ki ba start na try don hirup manu ban ong kumno ban job relationship ko khabitul
klik election. Empat dan hiru balak man pensisya perlu pisahkan. Banyak kun election. Ni kejuk pemerintah. Kalau dia kejuk ke bawah mau barok-barok ki ong bahap perlu pisah. Tihendrai ubah ping ujuk semua. Bat kebangiak semua lele kalong. Hakapo election kamu kapelaju ni kadap dah pisah. Ba ai bakit bok, ba ai ket riang, ba ai penkesan rengi ya i kamu kandidat. Dalam pasien nawan nyob sasiang, ketika banyo na yang muli ai sebab itu nambar ben nyoh yang. Job kum MP jangka first Shillong parliamentary seat. Mo? Kamu recognition kamu di syutang jangka West Kasils, ada kenong Stone Constituency, ada Kaparyong Constituency, mereka ada jangka state berapa. Kamu mau kadang ke bekerpang, nau ni udah orang ba. Ya kabaki pai bakin ai, ya kata kajing kesan. Kem da don kono kajing siu dor iki. Mereka long baik purely daka jingsania, but kalong daka ege ba ki don kata kajing smutu ba uni de ubrio bode balong kum nu ya. Te bawping aju persangkat bala kat bayok por bode long medelang bangan yok songkai kambon badi Ramadan sibun ki ba i layak leng bangi pak ya leng pat Ndre kajing long jing imju kapen saki ya kajing long jung brio kabang sngo ban nakalin jungi ni don kam ban don ban kong kanong rim kabo brio don hala kan jung kanong rim kaba lada long em hoi yang lai pun ki kap lagi meeting ni ju don kat HSPDP ban UDP don long brio ya jung ju pakat